meghalayapost.news. आदमी तो पहचानता है, ये लोग है ना? ये जगह बोला हमको माचिस दो। कौन? ये, ये। जब हम खाना खाया तो जगह बोलते, "उस्ताद, माचिस दो।" हाँ, हाँ, हाँ। देखा, हम पहचाना है उसको। Ki san ngut ki nonglute ki la shah bom shah shoh ha ki paidbah kaba dei hadien ba ki la leit ban lute ïa kawei ka trok kaba ïeng harud surok ha Umnget da kaba pyndonkam ïa kawei ka auto rickshaw. Dei lyngba ka jingïoh phet u driver na katei ka jingshah lute, ki paidbah ki la mih ban beh ïa kitei ki nonglute hadien ba u driver u la pan ïa ka jingïarap. Bad da ka jingïarap ki paidbah la ïoh ban kem noh ïa kitei ki nonglute ha Kwinaiñ, ha kaba kitei ki nonglute ki la shah bom shah shoh ha ki paidbah haduh ba la don kiba la man sawjur. Kane ka trok kaba la shah lute ka don ïa u number AS01GC3086, ha kaba la ñiah da u Tuta De, 28 snem ka rta, na Tripura, ba la shah lute hynnin ka miet ha ka por ba u dang shet jingshet ha ka kali, ba kitei ki runar ki la wan ban lute bad ki la ïoh ruh ban rong katto katne ka pisa, bad da ka jingïarap ki paidbah la ïoh ban kem ïa kitei ki nonglute ha Kwinaiñ. Halor kane ka jingjia ym pat ïoh satia ïa ka kyrteng kitei ki nonglute bad ki pulit ka Nongpoh tang hadien ba la ïoh jingtip ki la poi mardor sha katei ka jaka ban leh katkum ki kyndon jong ka aiñ. Kane auto phi wan lang ne, don tong ne, phi wan ne kali. La biang, la biang ba, eh ba, la biang phi. La biang, la biang. Em, la biang, sha kali pulit, sha kali pulit ba, la biang, la biang, sha kali pulit, la biang. La biang, la biang ba, sha kali pulit. Kali, ïa tu. Ïa tu. Me la shah bat kane, me la shah shoh, tang me dang ym dei re. Volunteer, volunteer, long barung kali dang ïarung ke. Ha, me la lute, me ïoh tu kali te. Barung dang ïarung long u kynthei u driver shapoh. U pat shoh. Driver me la dep shoh, ri ura, una me shoh. U kynthei u shapoh. Ta ka jingmut ïa ba me rung. Me ak ni wa. Me shane, me ong adu ba me tip re. Ei, sap jar sa bar khot kren na phi na. गाड़ी से जाम मार दिया। तो हम नीचे में खाई नहीं है। नीचे में जाम मारे, जाम मार के उसका दुकान में जाके घुस गया। हम उसका दुकान में जाके घुस गया। उसके बाद वो दौड़ के घर में चला गया। दो आदमी उधर में चला गया। नहीं, आप लोग का नुकसान हो गया, आप लोग का। नुकसान मेरा पैसा जो इधर में 3,55,000 पाए। ये लोग लूट किया? मोबाइल बेच के, मोबाइल। मतलब ये लोग लूटा, ये लोग किया, ये लोग। गाड़ी तो पहले तो इधर में था, अब तो पैसा नहीं है। अभी 500 ना कितना है? मतलब आपका पैसा गया? 4,000 था, अभी देखा है 500। चोरी हो गया मतलब। 500 है। आदमी तो पहचानता है, ये लोग है ना? ये जगह बोला हमको माचिस दो। कौन? ये, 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 ये। जब हम खाना खाया था, वो जगह बोलते, "उस्ताद, माचिस दो।" हाँ, हाँ, हाँ। देखा है, हम पहचाना है उसको। नहीं, अभी इसको पहचानता है ना? पहले बोल के गया। अब ना, सुनो। Ini pynbah. Lada jah tiar, jah tar na shnong Kynan kan ba khlieh da jong me siali saw ngut. San ngut, san ngut. San ngut. Lada jah tiar, jah tar na shnong Kynan da jong me sia. Ïa me sia sei byn na ïing. Dei ban pynleit shnong shnong ïa me sia, ter ban ïura. Bat bhai kata me sia. Lada jah tiar, jah tar na shnong Kynan, da jong me sia san ngut. हाँ? और एक ठो बना है इधर में। साइड के खाना बना रहा था, तो खाना बना के खाना खाया था। उस टाइम पहले एक आदमी माचिस मांगा हमसे, माचिस दिया उसको। 10 मिनट बाद में आया, आके बाया साइड में दो आदमी और दाहिना साइड में एक आदमी उठ गया। उसको दरवाजा जब बंद कर दिया, बंद कर मारा है हमको। मारने के बाद थोड़ा जगह मिला, हम ऊपर से कूद गया नीचे में। कूद के आपका वन स्टोर में जाके घुस गया। उसके बाद वो लोग जाके पकड़ा, पकड़ के मारा है वो लोग को। तो लोकल लोग में पकड़ा? हाँ, लोकल लोग पकड़ा है। हमको भी मारा है वो। तो उसका कैसा कंडीशन में है? वो तो बहुत बुरा है। तो कितना पैसा लिया वो? तो 3,500 ना, 4,000 था, 500 मिला गाड़ी में। आदमी नहीं है। MeghalayaPost.news.